janmet ke besuk bakmen ni pibaro sai sien biang ublei long baba ngakwa pinong man la kapor la pidon marway ro ong man la kapor ublei long baba piong man la kapor par ublei long baba dei ublei ulong baba yang ngashmet ublei ulong baba namar bo ula ay yang ay kamet pokoy pokya ublei ulong baba namar bangila pat skap khobor ju nakaway kamet koy pat ublei ulong baba what happening bangiya jingai hanringi de janpat lengba ke kor jong ka social media bangila man ya sam ye khobor jong blei nakaway kamet koy kamet ublei ulong baba amen ngim lapan nyo yi jing bahag jong blay jing im jong i bon sen ni perkhat be tan ni ke ke pang shep jing heru ling perkhat pa jing bahag jong blay ha jing im jong i ko ki parlok kilong kbilang pa ngim la ban nyo de le le ro em na kwa ban shimi ke ni galat si sen biang ha kerting jong Jesus Christ ubalong nong panim nong si spa jong pi ba jong nga shimi ke ni galat ban pedia so bha pi parok parlok ki bayas ngap ye ke ni khubor hakini ke pori kwar ban ai kublei yiki comments ki jong pingi i but hoi le singin pan yo i ke por ban jumpa pi comments ki jong pi Henry to tip haman laba pi comments ni page ki ban de tam ngi page ki Henry ni yo bor ni yo men sem ban na lor kata ni ken mau ye pi ha ke jing duai ke jong i kublei shibone ye ke jing kersang ke jong pi ye kapalang ke jong blei ban ye sami ko bor ke jong te hakini ke mit shua bangin ya chikmat ban yo sio yu khubor ke jong blai ni kerpat ya Mr. Evan Koy ban wan chikman ban ayangi ya ke jing duai sedang kat be idang duai nga kerpat ya pik badan ha ke yeng ke sam jong piru IT ke dok non ke jing mut jing perkhat ni ne le chu blai ha ke jing duai tong ni pendam ikli ni duai ablei ni wan hajan jong ni ko kan rap ha kan ka porat rai hak nagamit basau abli trai bi ik wisnei ni kom ki breu sisa ngim long atrai kwa bet dor hak jing im ke jongi ni long ki baduna ni long ki bombiang hak jing im ke jongi rai ablei ni kerpat ya mi atrai hak ni ke porat rai ba men don lem rangkat mat ni atrai ha ne ko ha ne ga ying ke pakentang men don lem rangkat ru kumju bat kitu kinong pe leng ba ka ne ko online ki bia don lagi jong gi ying gi sem bat kumju ru ki bayo sngew ki ne ko bor ha ne ko por try bi it ba bisnei ni da kerpat atrai ba men don lem rangkat atrai ha ne ko por pakan men ai atrai ya ka kubor lengba uskri ujong mi ko kanrat i pastor ke bi kharpteng i balong rang ba balang jungi hagane ka balang tribe i wisnei men kan tha atrai to urngading Abraham nakir miang sintur jong i atrai knang bak ke baro atrai ka ba i in kran atrai bahkan namlong atrai ke ba long da ke jing start ke bakan jabriu jong i bad da ke jing syampang ke bakan jabriu jong i rai ablei to ai bahkan da long sia atrai ke balawan na ka khet ke jing isnei ke jong atrai trai bi wisnei pendap ye i atrai do men sim khu jong mi atrai knang ba ke barok ba in kran atrai bahkan long atrai ke jing kerku na ka benta yang hilang barok hakane ka por ka bangi ni osngeu ya kubor jong i trai bi wisnei hakane ka por nasngeu kon rat kane ka kubor ka ba i pastor in kran ka de ka kubor syapang umrat klau bat kumta hooj ngila ju osngeu bat ngila ju pule hiru dalade syapang kane ka kubor jong umrat klau bat rai hakajing sngew hakajing hikai jong i bat hakajing kran jong i hakane klip mat kan pendap syon ya kajing im jong i bang ya ki brok ki bangila dep pule ki brok ki bangila dep ban pej hakajing im kajing bangila dep dep hakajing im jong i re bakan long biang kajing long ka batmai kajing im jong i kan pen kan mau yang i ya ki barok
trai bi bisnei ngasngau hakana ka por trai ngada kerpat mat ngapan kerteng jong me ublei ubla thau ya ka benang berkendo ublei ubla thau yang iki met bi muslim bro ya kini ke ngapan kerteng jong ublei ubalong unong sus pa jongi Yesus Kristus walawan ban sayap nak benta ki pop jongi iwei pe iwei baro ya kini ngapan kerteng Yesus Kristus menta seki bapam cikotro amen amen Kwa banai kublay ye Mr. Efren Koi gitu kejing dua ke ublay ni ai kerkui pi ye kalong ying long sem jong pi ber ki kam ki jam ka ba phile man la ka sngi ba kham tam kar bi dang krishan ye kam go jong blay haken ne ka palang jongi hagne hanong po kan nungun na pi bala tip pa inong kren jongi mta ka met inong kren jongi mta ka met de Pastor Dr. Gaby Kerpteng Oh, tang sios nyo la se baro na pila ong ito bhai ngam ardatin babala jin baro nang ito ya Pastor Dr. Gaby Kerpteng Henry piti balay bang kamen bam ta kamit na marhakin hakinig snem gibala dem Pastor Ishitom la sing ako muknarit nga do mensim teng hapto ko por habang ape Pastor Ishitom Ang tip ay pastor ng klein em hoy nga duway hoy baro nang duway day Henry lasing on nang yuwan yo Henry on nang yo pastor pat ang alijngo ingay mensim jong jinget jong hoblay ba in pentia ba in siyo bin manwan si kayeng jong blay ba ublay ula jubab ye kajing duway jong day ba ila tang banwan si kayeng jong blay Henry laro ban yalap ye ktin ka jong blay amen but hakani kamit Pastor Dr. Gaby Kerpteng ila tray kumujing tibel kot nga bon ki balang ila pe kum church pastor kum ka balang silong kum ba RCNA nang ta balang sora nang ta mokayo bar kum ta terter ila ban pe sibon but ila long ru kum president jong ka conference jongi Henry pastor ta idon lang ban ni ilong irang ba balang jongi hangni hanong po pitip ngasyo kumen ba kum nong tray balay na marba ngayo ngadang yo syu kum pa ban train nga hakalangka ga jong blay Henry what snyo ye na marba hakani kamit pan inlong jingker ku omtang nga Henry yapi ru kum jong basngap halaki jong yeng gisem gi jong pi berkubor kaba in yasam hakani kamit kade ka e ka shop jong blay but ka e ka shop jong marat klaw kade kubor kabadan kamba but babun nangi confused pa Henry tu ay bangin skap kani kubor bar kan long jingker ku yang baro halaki jong yeng gisem jongi to kani ka porngin ano ka por show blay bang pendon kam borba yo shakri jong o irang ba balang jongi Pastor Dr. Gaby Kerpteng ka subject ka bangadon banya sambat pi hakani ka por ka day kadak umrat klaw bat ka syap ka jong blay te haswa bangin ya syapram tongin ya bo hai ke jing duai au blay kupa jingi bahab neng kani ka long ka subject ka badon kambha ka ba one bet hi na ka tin ke chong me te men yalam yanga kat bang yasam ya gani ka subject bakan long ka subject ka ba shy baki ba yo sngo ya gani ka subject kin sngo to shy kadar klem kanu ka serngil jong ka jing atatien kanu ka balong kata ka dak ka jong merat kla bat ka syap ka jong blay ha ka kerteng ka jong try barunong penim jong yu Jesus Christ amen tika ka dak umrat kla bat ka syap ka jong blay kibabun kamtam bangi kibalalong Kristan nilayo sngew yakani ka subject klani nilayo sngew yakini ki kentin ka dak umrat klaw bat ka syap ka jong blay kini ki kentin ki wan hina ka tin ka jong blay ya ka bangi syem haka kitab ka jing penpau ka kitab ka jinggen pau ka kitab ka bakat do jong ka Bible ngisem ya kata ka dak ka jong merat kla badai ka syap
kajong ublay. Kani kadak kajong merat klau bat kasyap kajong ublay. Kalau walam shisha. Ya kajingkal kulmar jingmut. Jong ki babun balang. Don na pedeng. Jongi ki baperkat bakasyap kajong merat klau. Kadai u adha number. Bat nama kadon kajing maham. Hegak tin kajong ublay ka kitab jing penpau. Baladangi pediang ya kadak kajong merat klau. Bat ngi mani dem ya kadur kajong u. Nginom la banya di banya tiet. Bat kum ta ter. Ti ngim shim yu adhar. Ngim pediang yu ada namba. Don rugi paperkat. Bakadak umrat klau kadai kani ketika COVID kat kendai. Vaccination COVID-19. Baladaki shim ya kani ketika kin pediang ya kadak ka umrat klau te kumta kilakian na ka bashim. Ya gani ketika kat COVID kat kendai. Don rugi baperkat. Bakadak kajong merat klau. Kadai kajingbo ya kita ki chips. Kita ki kinjatiar ki berit hakamet kajong ubreo. Hakaba onla banwat yu bril ni Gabriel kabaton ya uniu chip shanu bodon lani shanu bakadan Nenga kwa bat pensyai hapi baro kibas ngap ya gani ka khubor hagani ka por ba kini Wadha number COVID kat kendai ketika COVID kat kendai la ni tu chip kim day kita kadak kajong merat klau kadak kajong merat klau ngakwa ban kedeu kadon kajing day bat kajing mani blay bat u adha number Lani ketika COVID kat kendai. Lani utau chip. Uban bu hakamet kajong April. Tetung inya pek. Hagani kapor. Naka Bible hi. Ayu ka Bible kadon ban ong. Syapang kani gadak umrat klau. Haka kitab jing penpau. Kidan kumba pratli kidekat. Kibakran sipanggadak umrat klau. Kamtam. Badia kadur ke jong u. Aku abanai gini kidekat kibapin pilaban pulih hidalade. Ndah bapi. Layo por. Jing penpau kat lai lenong kat riu bat kat nyau kidekat. Jing penpau kat sao lenong kendai bat kat way kita kat jing penpau kat san ar jing penpau kat riu ar jing penpau kat kendai arpo jing penpau arpo sao nari namar bakapor kam sya ngan umla ban puli lot ye kini kita kat baro hanrengan puli tang ba ar kibenta Nagini ki pratli ki dekat. Kabading kong jing penpau kat lai lenong. Kat riu bat kat nyau. Kong gomne. Bat upen long yaki baro. Yaki barit barany ru. Bat ki ba krau bat ri. Yaki ba riu spa ru. Bat ki ba duk. Yaki ba light loid ru. Bat ki merau. Bon bo hai kita ya kadak
halor kakti ka mon jongki lani halor ki shelangmat jongki kadakot ka bakat nyau gong badu nu ru unom la ban tit lani ban di nrei tang uta ubadon kata ka dak kata ka kerteng uta umrat khalau keng lani kata ka jing keng ka kerteng jong u hang ni kini ki artli ki dekot ki atho yang i bau merat klau ba ar kam tam jong ke kitab jing pen pau khat lai len nong un pen long leni un pen bori ki briu baro ki badana ka ni ka slaper thei ban pediang leni ban don ya ka kerteng ka jong umrat klau ban don ya ka dak ban pediang ya ka dak jong u haki silang mat jongki bat ha kikti kamon jongki silang mat hang ni ka teu ya ka bor ban rai kata ka dei ka chingmut mdei ba on tho ya ka dak ka jong umrat klau hang ni silang mat jongi kam dei kata ka literal number la ni mdei tau dak jing keng uban da tho ban stam hang ni ban shan hang ni ban pau kata ka dak ka jong tumrat kla ndrei ka ni ka dei tang ka parsi shelang mat hang ni ka theu ya ka jing rai ya ka jing kot jing mot jongi bangin pediang lani bangin om pediang ya ka dak ka jong rat kla ladang ila rai jing mot bangin pediang ya ka dak ka jong rat kla on shan ya ka dak ka jong rat kla haki shelang mat jongi kata ka dei ka jing mot bon shan ya ka dak haki shelang mat jongi bon shan ya ka dak hak ka ti ka mon jongi kamut bangin kongu ya ka hukum ka jong umrat klau lada umrat klau ong bangi dai ban shong sri hakani ka sri bat bangim dai ban trei ban kta hakani ka sri ngin kongu bangi nom le ya kanu ka kam baladangi pen ken ya kata ka hukum hoi ngin sya ya ka jing pen shitam kata ka dei ka chimut jong ka jing shan ya ka dak umrat klau haki shilang mat jongi lani haka ti ka mon ka jongi ka khot hoi ka ni ka khot ka ong ka dei ka jing pen bor ka jong umrat klau bangin dan ya ka dak ka jong u haki shilang mat bat ka ti ka mon ka jongi bat ladang im dan ngim dan ya kini ka dak ka jong u ha ka shilang mat lan ya ka ti ka mon ka jongi ngenom la ban ya di ban ya thiet ngenom la ban yo ya kita ki jing men toy ke bangi dei ban yo hash dong ha tau ko ki jing men toy ke bangi dei ban yo ngenom yo sho ya ki namar bangim sim pediang ya ka dak ka jong rat klau kon puli ka de khot ka ba a kitab jing pen pau khat salun nong kenda hedo khat we kong gum ne bod angel ba lai ula but ya ki ar ki angel ki bahaswa jong u uda ong da ka tin bajam lada nu ru umane dem yok to umrat kla bad ya ka dur jong u bad pediang ya ka dak halor ka shilang mat jong u lani halor ka ti jong u utaru undi naka wan ka jing bitar lep ublay ya ka bala pen kre klem da pen kle ha kata ko khuri ka jing ot sla jong u but on pen kor did ya u da ka ding badu kendak ha khamat utau kon lang brot kada khat ka bakat we gong te ka tdem kata ka jing pen kor did
ya ki ka kêu no shi ki bom jukut bat kim la ban yo le kim yo ya ka ba shong tait men sngi bat men met ki ba mene dem yu tom rat klau bat ka dur ka jong u bat jar ba pediang ya kata ka dak ka kerteng jong u hang ni pat ngi syam ya ka jing baham ka jong u blai yang i kiben real wa ka ni ka pertai bangim dai ban pediang ya ka dak ka jong rat klau bat ya ka dur ka jong u bat ladangi pediang ya ka dak rat klau bat ya ka dur ka jong u ka jing bitar lep u blai kan long halor jongi bat on pin kor dit yang i da ka ding bat u kendok hakmat u kolang brot u balong u Jesus Christ u bau try kani kalong ka jing baham ka jong u blai ka jing baham ka jong u blai ko kilok ba i jonga bangim dai ban pediang ya ka dak ka jong umrat klau Silang mat jongi la ne ka ki kamon ka jongi oi ko bangi le pulih hashwar jing pen pau khat lai la nong khat ria bat khat nhiều umrat klau un pen bor yangi bangin pediang ya ka dak ka jong u Dari blai om ngim dai ban pediang nama ladangi pediang ka jing bitar lep ka jong blai kan long halo jongi bat on pen kodit yangi da ka ding bat u kendok na benang da ka ding bat u kendok bat kan long ke ka bas ngau si thang yangi namar bangin do ya kan nong ka balong ka jing em ka ba bom jukut ka jing em ka ba bom jukut te tongin ya poino sya ka benta ka bangin ya pek ka ka ta ka dak ka jong umrat kla ka dak ka jong umrat kla bat ka dur ka jong u ban syam ya ka dak ka jong umrat kla le ni ka dak umrat kla nga ai jimot bangi dai ban syam shua Lani lap shua ya ka dak ka jong ublay. Ya ka dak. Lani ka sharp ka jong ublay. Ya ka dak bat ya ka sharp. Ha ka Bible lapin don kam. Ha ka jo ka chingmut. Ladangi ong ka sharp ka jong ublay. Lani ka dak ka jong ublay. Kamut hiya ka jo. Sign. Mark. Seal kini giteu hi kimut hi ka jo di bangin lap ya ka dak ka jom rak klau ngi don kam ban lap shuai ka dak ka jong blai ya ka dak sign le ni mark le ni seal ka jong blai ngi shem ha ka hukum ka basau na ki shi po li ki hukum Ngi syama ka hukum ka basaw na gisipotli ki hukum. Exodus arpo lenong lai haduk kat nyau teli ke dekat. La thok hang to ya gisipotli ki hukum. Ha ka hukum ka basaw ngi syam ya ka dak ya ka mark leni ya ka seal leni ya ka muhor ka jong ublay. Hakano ka syap. Lani ka seal, lani ka muhor. Kidan lai ke li ki benta. Ka beningkong. Ka kerteng. Name. Ka kerteng. Ka baar. Ka title. Ka office. Lani ka kam. Kabau tu ubasyan ya kemuhor jong u. Utray. Kabalay.
ka area, lani ka jaka, lani ka hima, ka ba upek lani usun syar. Benta lani ngilait sya orang ba snong, mengidan kam ya ganu-ganu ka dolar. Orang ba snong unbu ya ka muhor ka jong un syon ya ka seal ka jong Ladau dei orang ba snong jaga snong lai kra. Hang tu pin syam ha ka tu ka muhor lani ya ka tu ka syap. Rang ba snong lai kra. Lai teli ki bentang isyam. Bat ha ko kum ka basau. Naki sipot li hukum. Ngisyam ya kini ki lai teli ki benta. Ki badai bandon ha kano ka sil. Ha kano ka muhol ni ka syap. Kadakat ka bakat way ka ong kumni. Exodus nong ka ba arpo kadakat ka bakat way. Na bahakin riu sngi utrai ulatau ya ka beneng. Bat ya ka kendau ya ka duriau ru. Bat ya barok badan haki. Bat ulah syong sngi ru ha kata ka sngi ka bahnyau. Namar kata utrai lo kerku ya ka sngi sabaton. Bat ulah pen kentang koj ya ka ru. Nabahaki Henry segi utrai. Ngisyamang ni ya ka kerteng ka jong ublay. Ka kerteng ka jong ublay ka day utrai. Kabawan na kaktin Hebrew Yahweh. Nakaktin pareng Jehovah. Badhaga Bible kasi lapen kela nakaktin try. Kakerteng kajong ublay jongi kalong u Yahweh kalong Jehovah utry kata ka de kakerteng kajong haka hukum ka basaw ngi syem ya gani kakerteng kajong ublay ka ay ka kam ka ublay utray na bahakin riu sgi utray ulatau ya ka beneng bat ya ka kendau ka office ka title ka kam ka jong ublay ka long bo long unong tau u Yahweh u Jehovah utray ulatau ya ka beneng bat ya ka kendau bat ya ke barok ki badon haki ulatau ya ka beneng ya ka kendau ya ka duriau ru bad ya barok kat badon haki ka ka hima ka bo blai upek usen syan ka beneng bad ka kendau ka duriau ublai nong tau ubama pibat mangang imani ulatau ya ka beneng bad ya ka kendau bad ya ke barok ki badon haki ulatau ya ka universe na Lord kani ka pertay ka ba mapibat mga ngidon menta ublay ulatau ya ki wepat ki pertay kidon ki bakam he bon pausya bon spasya banya kani ka pertay ka ba mapibat mga ngidon menta deha kani ka hukum ngisyam ya kini ki lai ki benta ki badai bandan haka muhor Exodus kalnong ka ba lai puway ka dekot ka ba kat nriyo bat kat nyaw ko ang kumni namar kata ki kon Israel kanya sumari ka sabaton daka barakhe ka sabaton haki pateng la pateng ben riyo jongki kum ka jutang halakarta hapdeng jonga bat ki kon Israel kani kalong ka dak ka sabaton kalong ka dak hapdeng jong ublay bat ki Israel halakarta kasabaton
Kasri siong tai. Kabo bleu labo. Kalong kadak sign mark seal. Hapadeng ublay bat ki Israel halakarta. Bahagi Henry Sri try ula tau ya gabneng bat ya kendeu bat haga Sri kabanya ula syong Sri bat ula syong pengan. Lesing ilabanong baka sabaton kalong kadak hapetang hapadeng ublay bat ki Israel. Mday hapadeng jong ublay bat ngi hagini kisni kiba mentah hagani ka spa snem ka ba arpuway. Rela da pipay hang tu ko hapdeng ki Israel, hapdeng jong ublay bat ki Israel. Halakarta. Ngiatip bagi Israel, kila kentat ublay. Ka gospel kalalik no siya ki gentle. Naro snem lai po sao. Hadi no Chris namar bagi Israel ki Jew kila kentat no. Yau ublay, yau Jisu, kumu Messiah. Kumu tahu nong penem baru nong siuspa ubala wani ya gaban penem ya pibat yang syagani gasla purtei kasabaton kalong kadak hapdeng kibriu ki jong u bat lane hapdeng ublay bat kibriu ki jong u halakarta pateng la pateng mdai tang bat ki Israel Henry kadai bat ki briu ki jong ublay kita ki basumar lut ya ki hukum ki jong ublay ki bale ya kamon ke jong u mentang ilalap ke ka dak ke jong ublay kata kasni sabaton jong kasni kabahnyo jong katayo keepat kadak kajong merat kelau. Keepat kadak kajong merat kelau. Ngalaong hasywa. Bagi bangin lap ya kadak kajong merat kelau. Ngidon kamban lap syuai kadak kajong belai. Bagi lalap mentah kadak kajong belai. Kabalong kesabaton. Jong kesi kabahnyo jong katayo. Kajubab ke kadak ke jomrat kelaya ke jingkeli ke kadak ke jomrat kajubab kalong kabaya Persya ya kani kabaya Persya ya kani kasri syong sri kabau blay ulabu nado mendang long ke pertai kasri kabanyo jong katayo. Kabaya Persya ya gani kalong kata kadak kajong umrat kelau. Kabaya Persya ya kasri syong si. Kabau play ulabo. Nado mendang long kapertai. Kasri kabanyo jong katayo. Kabalong kasabaton yo try ubau play jongi. Kecubab kalong kasabaton jong kasri ningkong jong katayo kasabaton jong kasri ningkong Sunday jong katayo kalong kabay Maria Persya ya kasri jong sri kabau blay ulabo kata kadai kadak jong umrat kelau kat kum kajing snotho kajonga haba ngalapin syong nong rim yakani nagaktin kajong ublay yakani kasni syong sri hakaway pat kasni Nagata ka bu play labo bujli
daga Borneum, labu bujli daga Borneum, haka jingto, the Catholic Universe Bulletin, August kat sao, kat kendai spa, snem kat kendai spa, sao puar, kasla, kabasau ka ong kumni, kabalang galapan kala, ya ka jingrake, ya ka sabaton siya ka sni Sunday, daka hok, jong ka bor bakin jablay, but bomju bakla. Kabala ay haka, daw nong sengjong ka u Jesu Christ. Kabalang galapin kala, ya ka jingrake, ya ka singi sabaton, siya ka singi Sunday, daka hok, jong ka bor, bala ay haka, daw nong sengjong ka u Jesu Christ. Kani galong kata ka ba kani ka sengniam, kadawa. Kawai pat kajing to. U James Cardinal Gibbons, haka shiti kabau to show J.F. Snyder, jong ka Bloomington, Illinois, November katway tarik, snem kat praspa kendai pusan, bat balasoy, ya gani kajing to, daw H.F. Thomas, u Chancellor, jong Cardinal Gibbons, utok kumni, da shisha ka balang Catholic kadawa, baga jingpen kala, ya ka sabaton siya ka Sunday, ka day ka jingle jong ka. Bat kata ka jingle, kalong ka dak, baka don ka bor, halor ki kamniang, bat ki kam balang. Kata ke jingle jong ka, kalong ka dak, halor ki kamniam, bat ki kam balang. Ka jingpen kala, ya ka singi sabaton, siya ka singi Sunday. Kalong ka dak, jong ka jingle jong ka. Baka don ka bor, halor ki kamniam, bat ki kam balang. Kata kalong kabaga ni kasengniam, kadawa. Kajing maham, bat kajing gentu, kajing ublay. Kajing maham, bat kajing gentu, kajing ublay. Kabawan syangi, kumangila puli meneh, hake kitab jingpen pau kalong kabakat sa. Kendai hadu kat way kita kat kalong. Bang imday ban pediang ya ka dak ka jong umurat klau. Kabaya persya ya ka dak ka jong ublay. Haki selang mat jongi. Ne haka ketika mon jongi. Limni dem yo tong murat klau. Bad ya ka dur ka jong u. Uai umrat klau. Bad ka dur ka jong u. Uai umrat klau bat kadur ke jong u. Umrat klau uteu ya ke sengniam. Kabale ya ki kam. Kiba mar persya bat ki jikai ke tien ublay. Kata udai umrat klau. Keseng. Bat kani keseng kadai ke sengniam. Kabale ya ki kam. Kiba Maria persya bat ki jikai kaktin ke jong ublay. Kaba pensyong nong rim. Haki jikai pateng. La pateng. Nalor kaktin ke jong ublay. Nalor kaktin ke jong ublay. Kaya kadur ke jong merat klau. Kadur ke jong merat klau. Kateu ya ki balang Protestan. Ki bala paidin. Naganong rem jong kajing pen kemainiam. Ka Reformation. Kanong rem jong ka Reformation kajing pen kemainiam kalong. Sola Scriptura. Ka Bible batang ka Bible hi. Kata kalalong kanong rem jong ginong pen kemainiam.
kum ki jong Wycliffe, John Huss, Martin Luther bat kiway. Bagi day ban pen syong nong rem ya kijing ngai jong i tang ha ka Bible bat tang ka Bible hi. Balada kijing kijing ngai jong i. Lani kijing kai jong i kim day na ka tin ka jong blay. Ngim day ban pediang ya kita kijing hikai. Sola scriptura. Henry ki balang Protestant menta kim long syuk kumta. Kila pai din no. Kila eno ya kani ka nong rim. Jong ka Reformation ka jing time temai niam. But kim pin syong nong rim ya ka jingai ki jong ki. Ya ka jing hikai niam jong ki. Dang ha ka tien ka jong ublay. Kini ki balang Protestant. Ki bala pai din. Kin siya selok bat ka bor umrat klau. But what? Ya ka jingirap. Jong ka bor sorkar. Civil authority. Civil authority. Dah ba kile ya ka ni. Ki penlong ya kata dur. Kajong umrat klau. Kata kadai kadur kajong umrat klau. Kadur lani ke image. Kalau ka bai seryem ya kadur. Ka ba shisha. Lading ipet ha ka yit. Katu kadur ka ba pawa ka yit kam dai kadur ka ba shisha. Kadai tang ke image kadur. Kadai tang kadur lani ke image. Jong kadur ka ba shisha ke jongi. Ki balang Protestant ki bala pai dia. Ki ban dia say selok bat umrat kla. But what ya ke jingarap jong ka bor sorkar ban pintrai kam. Ya kita ki jing hikai ki jong ki dogmas jong ki. Kata ke day kadur ka jong umrat kla. Hakabakut. Nakwa ban kentu yang ibaro. Bangin dayet hi dalade. Yaki jingto bakoy. Kenang bangin syem bat lap dalade. Yaka jing shisha. Banda bangila lap bangila syem dalade yaka jing shisha. Kajing ngai jongi kan scam. Kan scam. Om bang isu ngek. Tang da ka bang iyo sngew ni ki weipat. Rengi la shbang ila shem dalade. Kajing ngek jongi kan scam. Yonis kelnong ka basan ka dekot ka balai pukundai ka ong pi yet ye kajing to. Da bahaki pi mut ba pi yo ye kajing em ba bom jekut. Dai tang da bang yet ba ye kajing to ba ko ye ka tin kajing ublay banda bang ila lap ye kajing isya. Nagak tin kajong ublay kajing ngai jongi kan long kabas kem kan long kabas kem bat ngin ampai din shu lanu bat bangin sno reden sya kata kajing shisha compare ka e kaban jia ya kajing em kajongi baladangi wat ngiwat ya kajing shisha na do ka donot jongi baro. Ngiwat ya kajing shisha na do ka donot jongi. Ngira trang shisha. Ban lap ya kajing shisha. Juga tin ka jong ublay. Bat ban bot ya kata kajing shisha. Kenang bangin yo ya kajing em. Bangin yo like em. Bangin poy ya ka ima ka jong ublay. Om bangin sya. Penjat no ha kating. Ringkat. Bat umrat klau. Magaktin ka jong ublay ka ong. Bublay unsa penjat. Yung marat klau. Hakating ka babam jukot jong u. But tang yung marat klau. Henry kita baro. Kibabot yung u. Kibapdiang niya kata-katak lang niya ka syap ka jong u. Kita baro hagabakot kinsa siya penjat.
ให้กระจิงกระจิงเป็นจอดกระจงอุบเลยง่ายๆไปเว้ยนั่งอีเงียบกว่าบันยาเชมบันมาดอยากบักคุมกระตากระจิงยาเชมงี้กว่าบันไลท์นักบักคุมกระตากระจิงยาเชมกับชิรเคยกระจิงยาเชมกับบักโคดิตบางงี้กว่าบันดอนนักอิมากระจงอุบเลยringkat batu balong dong ta batu dong pen im jongi ringkat bagi riko jengki ata baro nado adam ter hado kesni ke jingwan ke jongu ringkat bagi angel ki bako ki hajar bagi hajar ngini kendo you blay bo pa ngini kendo you blay bo ko ni Jesus ngini kendo you blay bo men sema ko kat no kan long galat bat ka kabuk siar ke jomi bangeduai bat kan tu yang i bangin wad e ka jing shisha ka tin ke jong blay ngin pai cha ka tin ke jong blay bangin light na ka jing penjot ka jong blay ringkat bat umrat klau bat kita ibabot ya Jeremiah arpo kandai khat lai ka ong bat pin wad yang bat pin syam yang haba pin wad yang daga donut baro nadangi wad ublay na do ka donut jangi baro ngin syam ublay unyarap yang bangin syam yang sya do ublay un kurku na ka benta ka borong ka jong amen ni doai kin diat ublay ku pa jongi bahap neng try Nilai persyang pan pensyaya gadi ke subjek. Kabalong ke subjek. Kaba Yang ibangin sengaw to. Balesen dah bangila sengaw to. Bangin keta. Ya ka. Bangin ngot. Ya ka. Kadawai ba man yarap yang ikut. Kajing isnay, kajong me. Hoy. At habang ila soto, ya gani kajing shisha. Bangin pandemya la di siya kamot kajong me. Banlen ya ka. Bakunta. Ginyo like ima ka bakut. Bangin siya penjat lang. Domarat klau. Nagating kajing penjat kajong me. Aka kerteng ke jong me bolong tribe unong penim jong yu Jesus Christ. Amen. Kanungon na pi, bakwa ba nung amen ng takto kubor ka bangiliyos nyo. Ikwa ban ay ngo yo blay. Ikubor bang yon na kuway kamit siya kuway pan. Kulong siya kukubor. Kaba ay minsim yang i kukubor kaba pentamay ka jingta ka jingtip ka jongi kukubor kaba ay jingikay kaba tamay yapi bat yang nga bon sena bangayos yo yun kubor nga siyo kung pangalatip lut Henry ona ngayo siyo pat na kuway kamit nga siyo bangadang don kam siyo ban puli yaktin ka jong blay Teng wat yang nga siyo banga tip ka ega shop ka jong blay Henry ka ega shop jong marklaw Henry minta kamit nga labanong ngadang long zero let's say hakata knowledge ka banga tip the pastor kumplay shibo na yung to kubor ka mapila ya sambat niya kani kamit ngi duay bo blay unang yay ay pi kamet ka bakoy bakya kanang mapilang la shishu ban ya sam yu kubor ka jong blay hakin ne gisngi ki por bedang wan kanang mapilong ka jingger ku hakin nogi jaka ka bapilay hakin nogi jaka ka bapidon tongin ay kan mau yay pastor Dr. KB Krapteng hakin jing duay ka jong ibar ka long yeng long sem ka jong iru ba Krishan borba ya kabalang ka jong i hakin ni tan kasi jantia ka jong i takni ka por pen penuay no kani ka jing slog jong i ko parlok tongin late no show blay hakin jing duay ban ngakar par itemen besan sirani ban ayengi ya ka jing duay penuay Kumneo play pagi bah peneng. Saya sen patah ni ke janmit.
ngai ngu ime na mag jing ba jime ma we the jing ko lo jing we pi we me la ai ka met ko khia mi la ko ne ban lek ban wan ban tre ban ta bat kham tam e ka ne ka clip mat ni la ban den ha ka ne ka jing aseng ya lap a try kan dat ko ble sipun e ki jing ko jime ap jing we pi we a try kan dat kham tam e ka ne ka po nga dwai na mta ki kani ko khubor ka le asngeu leng ba usyakri jong me baka tin jong me kala hikai yangi ibaro kumbala ong hau malaki lailan nong bak ban penduk no sendan ye teki Jordan rai na bantai pat eu tak Jerusalem ke batumai hakaba anam dan syu kita ki ki jingpang ki jing stom bat ki jing ut baro andai kalong tang ki jing suk ba na bam syukut ki bam syukut ble na kerpat yame hakni klimat khamtam yangi ki badang im hakni sla perthei bangin hab yai lang basibon ki jing leng ba ki jing duk ki jing kerduk ki jing pang jing stom kat ngana im han perthei jung kaisar ni hab an ko ngu yo kaisar treng hab yai rengkat ndre ya rap yangi ble bangin ino yame kumba mela ong atrai ngi long tang kitnat me melong ding so wan balado no ding tnat pom sno ame unsa yap style no but on thang ha ka ding te namar kata a try kan dat isu thu ba klem me ngimlong ru eman sla per the yarap ngi we hane ko por bar khoi ki bi asngeu kham tam ker khu jing im jing ki ai ki kamet bukoi bukia kerkui jing don kam ki peman kesi pendap penbiang mame try kandat ngin ong kum no shu try kandat ki berkhoi ki de jing kerku jong me namar kata to don rekat ngi be kan imsa na slap te bangin no yeme bangin klet yeme lada ki mat bakin ki jing jar ko le asngi olim ba sekri jong me lemba ka tin jong me ndre ai beng por ngin lam yang scam kata ba jingek ki ba ngi la ngai hame try kan rat map clear atrai jing duna mem siam jing im jungi iwe na ba kine baro ngu dem kerteng jisu nong pun im jingi mentala kertaru amen. No kwa ban ai kuble ya itemen besan sirani nam ta jing doai jong phi bat ko perlok ka jing seng jungi hakan ni kamit ka basaw kalakon hato pirang kwa ban peteng ne dan peleng jopi ong pun kun no la biang lio pila thaj jo bre bala yeng rutim Henry ko perlok ubre ubayeng ula belong ujo Henry khubor ka bangin yo snyo ne ko we kamit ko pat kan long ko ba per bat ngai khot ye pi ba phinyai snap biang i khubor jong ble la shai ka janmit hagjo ko por hagjo ko YouTube channel jong ka balang bar i shakri jong ble ban yasam i khubor la shai kasngi de i pastor WB hinyuta tat bangin kedupan la shai kasngi to ai bu ble ka jingsuk unyai kerkhu yingi baro lang namta ka burom jong ble to baro ngini ong amen.